Kani kadege bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kasni. Balawan rasya pidak Modrina Auto Enterprises Maula Nongkwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Looms Hope Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go Nongthymmai. Kabas kem bat bidor. MLA jong Nongthymmai Constituency ubak Charles Pengrop rengkat bat MDC Nongthymmai Constituency ubak Latip Langkar Pengor lem bat urang bak snong kiseng samla bat kinong tri jong ki Asha ki Aganwadi bat ki AWW ha kasantri urisau arzar arpo ki Leit banjingo ya ki jaka ki balongkum ki containment zone ban Mynsiem ya ki briu ha kadong Nongkhriam Nongthymmai Shillong ki bahap ban le ya ki quarantine ne ka jingsha set slung hadin bakila yo yu knyang jingpang covid khat khandai kani ka jing hier badlan Mynsiem jong MLA bar MDC kadai hadin baladon ki bayo yu ni knyang jingpang covid khat khandai bat kila ha ban set slung yeladi khanang ban lain na ka jingsa phriang jong uni uknyang ya balong kumni tinggi kawan pe tak semat lajong kan kalau umno bopli ting ini ruki sungau ba long don ba wan pe yeki dan tu ka jing sungau diau kan ya ka jogo por rugi mana Mynsiem but lada dan kan no ka jing rap nak liang jungi MLA but MDC rungi kloi ban ai inde ka sarkar runga ngai insale ka kamram lajong inde ka kawai ka jing kwa jungi kalong ba nak liang ka sarkar kan dela dep ko quarantine period aswaban penlait ki deben test biang madan ki sinong ki ong ba haba pimpo dio ek negative certificate kumnungin ailat banu po sinong ndi bagi wiki kwa ba kintai ndi kalong ba ki kwa balong safe ke namba ka jing pang kanum bidi ki wei labi ki wei nang sistem no jar ka sinong ber ka sarkar hukum jo ti kata ka jing kwa jungi kumminong wi kwat ba long ka bala ki deben test bia minchisi minin hakadan ku ka case hanong apo IM ibadat sa kanu posting untuk tigyong don kam test hindi ngati doktor ngam laban tip kata hindi minda la da film test biang kumno film tip ba kala di ka negative naman nasionong rugi ong la da film penting negative kumno ngin ha pediang ipi kita ki ngatrai kini ki differences dia ben big knowledge ki ka jingkiu dungi case imlali that is a natural phenomenon babadan kaneka klam tamba ina belum prepared kai once na shosho yaki quarantine institutional quarantine center ini ingin buah minta ila subuh tu ha ila test positive ya habrano na sinong mar kasnong ber ki MLA MDC ngimnan tu ka ki ga jingnang kai nang itiar kitar ban sumari kini bala apa ina daw government hapin biang hapin bun e quarantine center kenang bakin kit na hurbut kai kanang ba kanum por hasinong te tingi ba Nongkhriam hi banai awan si pai ba kanang sunong mareng deng ka jingkiu dong ko ding memfikir jong i sunong hi namar kat ke direction ka health department na sunong bagi ding fikir ni wanam kiu ni positive case ndai ko mong mata lang kiu reke long nong fat nga ba MLA ko ba mane i Nongkhriam bun wanong yo government ba Nongkhriam bun ka institution quarantine center kata i Nongkhriam makhnang ba kani ka tasru ka long final test ke den de marwa kumos ong datang posting dalam karantin kini no bayo positive case lai kham la lepat ya kar final test bat imla akin kinong sosong ko ai ki berpeda ko bong yemale mendan de katar ko so khale ngajong aro kum ngam bisi no mi fan ni sase ka ai ka baja sinong jongi minin ma nadu Mynsiem ka don ka positive case ngila kwa bari i ban shift nadu Mynsiem don jaka ka basnosi ngirang yo ban shift i dang minin damian te kani ka pin iba something is wrong namal beladangin bu sa iki kumang ni po block tu ka kai jaka bangidang yepet mentan ngai i kumba kanang bathei chu te kani ka jingpang te za high time ba ka government ru kan set up shibun ki institutional quarantine center lem gumta ngin na expect bai ka spike kan kiu bai